jing Christ step ipi ba ro iwe pa iwe ha ka keteng ka tiang dam u Jesus Christ utrai ka benda ka bangan keren long bala Kloi yo ba Kyndit unwan mga petsyang norim na ka gospel umatias kan mga absar kan basa na ba kumta piru tulong ki bala Kloi na ba ha ka por ka ba pimot uwan ukun upriu u Jesus li tu ba ka jingwan jong ka long Kyndit dai gani ba ukwa ba baro ki bangej ha u kin long ki bala Kloi kani ka long ka benda bangine pusam eslok ha kani ka por kani ka dai ka jingkan tu ya baro ki kun ka stand ki kun uplay ki bala tip ya ka jing tu ka ba ha ka tin uplay ya ka ba u Jesus ru ule tu ya ka jingwan jong banwan shao ya la ki jong ka ba long ka kan hun ka jong Jesus Christ bala sus pa da ka snam ka ba goda jong ki bala pen kre bat ki balong la Kloi benisham haba unwan u Jesus ya tu ala ki sinran men ba udang dan na pertai ba un dai kre jaka bat ba unwan pat ban lum lang ya la ki jong shadadi kani ka jingwan jong ka long Kyndit ka bunong tu kamut ka por bom dan ba tip manu manuru wat ki angel nrei tang ukpa ba habneng obshim la ya tu ya ka sngi ubanai ni ka snem nrei tang ya ki dak bat ki jingjia ha ka pertai ka sngi ki klur ubanai ka jingjit jar babun jaj kin ja ha ki jaj ben riu ka pertai ki briu kin dap da ka jing ngo pat ka jing shep tieng ha ki ta ki sngi shwa ka jingwan u jisu ka rukom jing im jing long ru ki briu ka long kum ka por unowa ka jimaman ka jing sniu baharukom habang yu i kini ki jingja saudong ngim sngo pala shu ngiyo i bagi ek bajia gumba ki nang krau shishu kabarang mi kisngi bat shanu kini alam tang ki jing klumar sudah kat shabangi pai kitma ki jing kniu jumai keleng ki jaka ki jing shrei ki aryom ki jing plu klau hakeleng ki ri ka perthai ka penlong ba ki briu kin du ela ka jing im ki du ikiba i batoin kira kalai klam yeng klam sem kalawan ra ka jing duk ka jing kerdu ka bakra kini ki long ki jing sedang ki jing jenjar hakeleng saudong ka perthai haga gospel Matias ka ba arpu saudu kat lai pulai ru o kumju me piru aba pinyo i ya kini ki e baro tu tip baka long hajan haga jing kang kumta ka ka bangi day ben sngo tu ka long bangin long ki bala Kloi haba unwan u jisu kwa bangin long ki bai yai pen kre man ka klimat bangin pen klain ha ka jing im bakan jaman sim banam aila ki bakan jado kan japertai bakin ya lam bakla u jisu mahamu ong bahaka por ba pimbut u wan u khon u priu ka ba ukwa bangin long ki ba sharai ba shapang iladi namar utip ba isngi makhadu ki briu ki ne bunkam ki ne mare shani ba shatai haka kitab u Daniel no bakhat ar khat ba saur kong bun ki long ki pet shani ba shatai ba ka jing tip kan roi ki ba bun ru ki shania haki jing start ki ba kan ja ba thei kim dan po ban wan ya uplay yu i kum nu ba u jisu hi kai ya ki phashi shapang ki sangut ki thai sati ki ba start at sangut ki ba be ki ba start ki day ta ki ba Kloi bala pen kre ki yo ban shem ya noli kurim ki yo ban ta ban rung she ki jing kawai shong kurim namar ki sharak ki me namar ki dan khnyang kani ga chi kai ka kren ha ga chi im kristan ba shisha dan kam yu man sim khui nama day uman sim khui bala ani rap ha gi jing klot jangi u ai bor bangin shitrap ban shakri try ban im khui ban Kloi ban shach dom wat hapedeng ki jing e bangin job ekitma ki bakan dem sim u soitan u yale ban attack akirukom ba per haga gospel u marcus na bakha light khala ban riru yo aba unwan Kyndit un shem yapi badang thia kani day ka ba kwa ba ka jing im kristan ka ba yo thia ha ka jing buteng ha ka jing suba jong ka perthai ha ka jing bom sut nyaw kum ki sangut ki thai sati ba biet ki bom dan khnyang ka jing kan tu ka long bangin long ki ba sharai
ban pen kre wat la ngim tip lanu utrai unwan henrei bangin akmi lenti daga sngi ba unwan ngin nang ban petu ki ba kumnu ki sngi bangi im ngim dei ban penut por than ha ki ei ki bomentoy kanang bangin dom sha ino haba unwan ben le jimut baru try ya selok bat u ha ka jim ka baduai bat kermen ya ka jim pen im bat ka jing suspa ikamet ka jing long rangli bat ka jing la isne sha ka buram bam jukut haba unwan ublei un ker khunam ta jompi nga duai a try ba ko ro wana khmat jomi nga aingu ya ka tien jomi milong ubala kerku ka kerteng ka jomi ka long kerteng halor baro try bila kular bamen sawan shen ya rap ai bor bangin long ki belong la kloi ha ka bamen wan ha kilo peneng kanu do ka por pendap daw mun si bakui ha po jongi bu ke jing sliang ngi wei pi wei ai ke jing start kum no en em ha ba kum ki ni por ki badap tang jing le ba ke jing he patukar ku ya baro ki basngap ya ke ni ka ku bor ka tin ka chomi pa kham ta me ki tu ki brang puteng ki tu ki bedang patchim na itu eme ba patchim la ngai bat ba ki ru ki itu eme bat ki ngai bat ki ben kre ba ni shem bat me ker ku ru ye wei pi wei baro ai ke jing aingi bangila ya ka ban em ka ta ka jim ka ba yai pen kre man ka klimat ngilong kong kita ki kinte ki ba start ki taste ti ba start ki ba pendap ya ki ompanyang ha ki sharak changki ai gu eme ko drive mis ngau ki jing duai ha ka tang chi snga duai amen